Play Pibaro, Ipinang Subhai Pi, Sakit kami, bagi kubur baman kasih. Ka Vocus po Meghalaya, kabadi ka seng ba jung kinong tray no bala po ka jala Meghalaya barokoi, akan ni kapor, kapa ka jing solem, si bahaya hasem, jung ki arngut kinas, ki belah klan no akan ni kapartai, haka jing yakun jung ki bat ka klan COVID-19. Haka jung kapor, ka seng ka paru, ya ka jing solem, si bahaya hasem, jung kinong tray hospital, bat ki health center paper, ki belah klan no, nakani ka perthei nakadaw ka jing khun jung ki bat kan ka khlam da khaman sim ka bas ngo khya ka seng ha kan ka por kami khmat ban kran bat ban bu yi ki jing kli ha khmat ki bor panya jing ki hospital shimet bat ka sarkar yakini ki jing kli harum ka baning kong bahatu ki bor panya hospital shimet lani sarkar ki biamo ya ka takar kompanya ya ka duty karkom ai ka duty karkom petelun ka duty nakabanay sa kabanay lani hato da kiju ki brio ki lapanan kam man la kasni man la katayo man la banay banle covid duty kababu pat ya ka jing im jongki iway pe iway ha ka jing ma namar kat kum ka jing lap hi jong ka seng ling ba ki kat tu kat ni ki paralok ki jungi ki batrai hapo ki hospital ki health center pair ni lam baka jing do na brevi kede ka way ni jing e ka baki no tari hospital ki kandu na kapor sa kapor bat kani kade na du ki por ki balale haswa banwan kani ka khlamru ka baar kalong bahatu kini ki jaka ajing sumar ki biang na em ye ki lat jing da kum ki PPE ki gloves ki mask ki sanitizer bat ki way de ki tiar jing da ki bat pan biang ni ki nong tray ha kapor baki rung shi covid ward lani ha kapor di dan hapo ko hospital namar kumbangi tibi ki hospital baki health center ki PHC CHC hakini benta nginom la man tip mano ba positive mano ba negative henry kajingi kandu jungi yakinong pang kalong man kasngi bat man ka second namar katang kapat bai ki bor badi pek baki pek bania khamtam halor kani kabalai ka seng ka bu jing keliru halor ka rukom penya yaki jakasa hatu kadang long na em kum menchen snem hakaba nakalian ki bor penya chimet jung ki hospital bat ka sarkar kila penbiangi ki jakasa haki hotel baper lani haki school baper kana ki bahiyen jungi bat ka shnong ka thau kinam dan haka jingma da ka baya kendu yani ya ki batri hospital anda kila adap na ka covid duty di hatu kani karu kompanya kadang don ne em hadu mentah kaseng ka bu jing keli halor kani ru kabasaw ka ba kaseng ka kwa ban bu jing keli gede halor ka notification ka ba ka sarkar jala ka lapan mi ha ka khanyo trik mentau banai arjar aphuwe ka ba kadok shai ba yakinu ginu ki brio ki badan ya ka jingduna ki khotmet lani ki long kami ki ba armen kin laj ban wan tray bat kin hab ban tray na la yeng lada.com te ka seng ka bu ka jingkeli ha kani ka por bahato kani ka notification ka tray kam tangi ki long kami ki ba armet ki ba tray hapo ki office sarkar lani hatu kani ka notification ka tray kamru ye ki long kami ki ba tray haki health center bat ki hospital ba pair hapo ka jala hi bro ko way bat lada kani ka notification ka tray kam tangi ki office sarkar nakaliang kaseng ni snow ban ong baka sarkar kadi ban pek khmat ru shakinong tray jong ko kot ka khia ki be kandu jing e nakapor shakapor kapasan kaseng ka kwa ban bu ru ya ka jing kali bahatu kini ki hospital shimet lani wat ka sarkar hiru ka penbiang na em ya ka kali ban lit shaw bat ban bu ya lagi nong tray khamtam kum ha kani kapor lockdown namar kumbangi tibhi kinong tray jong ki hospital ki de ki basa keleng ka sor shalom teng don ki basa awat sedu samau ngam sedi than yo kor shalom na ta de ki don basa sedu ki than smith so ran kham bat kum ta ter namar kata kadaw ka seng ka kwa bu jong kali hani ka por bahatu ki hospital shimen bat ka sarkar ka pet ka khmi na em ya kaniru namar kani ka de ka way ka banta ka ba khata tam ikinong tray ka kot ka khia ru
Kamdi ka basuk ba andala adep ka duty aniya da kajan bat swa perman sa duty ru kam tam lile la da kade hakapor man mir kin hab baniya da ka kajan ke namar kata kasem kabu ikini kijing kali baro ahmad kibor pernya kibadi pen ya ka kot kya kasem ka karpatu ya ka sarkar ba kumba ka sarkar ka karpat hipat ba ya ka jinge trelang ka jongki banjop ya ka ni khlam covid-19 kasem ka karpat pat ya ka sarkar bakan pet bat kami benia ya ka jing e ka baki nong tre jong ko kot kya kia kandu nakapor sakapor